constituency jong ngi baroh kawei ngi la long jai jai, ngi dap da ka jingkmen bad ka jingsngewbha. Ngim don shuh ka jinghuri hura, ngim don shuh kata ka jing ba ngi ïohi ïa ka jinglong hangamei jongno re jongno, hynrei mynta ngi jai ka constituency baroh kawei. Bad ha ka 2023 ngi baroh ngi la trei shitom, ki rangbah, ki samla, ki longkmie, bad ki samla bad ki khynnah rit ruh ki la don hapdeng ka jingkmen bad ka jingduwai kaba jar jar ban wanrah ïa ka jingjop ïa i Barit Metho ha u snem 2023. Kumba ngi la trei shitom ha u snem 2023, ko ki rangbah, ko ki longkmie, ko ki samla, to ngin ïeng biang sa shisien ban trei shitom ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom ïa i Mahesrali. Mahesrali u dei u briew uba la jop shisien, ba la rem lai sien ha ka jingïaleh, bad kane ka dei ka sien kaba saw ha ka jingïaleh ka jong i. U briew u bym ju surrender, u briew uba ïaid beit shakhmat ban ïakhun ïa ka election. Ka paw ba une u rangbah u don ka jingthrang bad ka jingangnud kaba haduh katta katta ban shakri ïa kane ka dong ka thaiñ. Nga kyrpad ïa ki paidbah, ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ, to ai ka kti kamon, to ai ka kti kadiang ka jong phi ba ngin ai ïa ka jingkyrshan ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom ïa une u rangbah jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka history, tang ban kynmaw tiat ïa ka history. I Mahesrali i la jop, u la jop MDC ha ka jingkyrshan ba radbah jong u Francis Sangma MLA ha kine ki por, bad i Bah Ïersking Lyngdoh bam kwai ha duar Blei, i la jop lyngba jong ka jingkyrshan jong i Maheh Lady ha kine ki por, bad u Bah Heh Morning u la jop lyngba jingkyrshan jong u Bah Waiting ha kine ki por, bad mynta ruh ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba lyngba ka jingkyrshan ba rangbah jong i Barit Metho, i Mahesrali jong ngi, in sa ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Nga ïohi mynta ka jingtrei shitom, ka jingtrei shitrhem jong une u MLA na ka bynta ban pynjop don burom ïa u Mahesrali. I khlem thiah, i khlem dem, i shang beit kane ka constituency baroh kawei, i la trei shitom haduh katta katta. Ko ki paidbah, namar kata nga kyrpad ïa phi, wat pyrkhat sha kamon, wat pyrkhat sha kadiang, wat pyrkhat shadien, wat pyrkhat shakhmat, hynrei to pyrkhat beit ïa kane ka party HSPDP. Namar ba katkum ka jingleit ka jong ngi kylleng sawdong, nga kum ban kren sarong noh shi kyntien. Nga la kyrshan ïa i Maheh Lady arsien, nga la kyrshan ïa i Kynrad Srali shisien, bad ïa lade ruh nga la jop shisien, nga la rem shisien, nga la kyrshan ïa i Kong Bada. Kumta nga la kham slem ha kane ka politics, nga tip ïa kaei ka jinglong ka jingman jong kane ka dong ka thaiñ. Te katkum ka jingpeit ka jong ngi na ki sawdong ki sawkun, ngi peit sha thaiñ Maweit, ngi peit sha shiliang Wah Blei, ngi peit sha thaiñ Pdeng, ngi peit sha kane ka thaiñ jong ngi, ngi peit sha thaiñ Garo, ngi peit sha thaiñ Umsohpiang, sha thaiñ Japung, ngi ïohi ïa ka jingshitrhem, ngi ïohi ïa ka jingtrei shitom jong ki paidbah ïa kane ka party HSPDP. Kumta um don jingartatien ei ei ruh em ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom kham bha. Tang mynta ruh ine i Barit Metho i la wanrah shibun ka roi ka par ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngam kwah ban kren ïa kata, ngam kwah ban ktait ïa kata. Shibit i Barit Metho in batai hi ïa kaei ki lad jingroi jingpar i la wanrah ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngam kwah ban kren shibun ha kane ka por, namar ka por ka lyngkot, ngi don lai ngut ki nongkren ha kane ka por, hynrei nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïa mih paidbah ha ka 21 tarik na ki ïing ki sem ka jong phi. Dang step ban ai, ban thep ïa ka vote ksiar ka vote lypa ka jong phi ha pyrshah ka dur u sing. Ka shi vote ka jong phi ka long ka jingmyntoi ïa phi shimet, ka shi vote ka jong phi ka long ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka shibun ka jong phi ka long ka jingmyntoi ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kynmaw ba ka party HSPDP la 51 tylli ki snem la shakri ïa ka jylla Meghalaya khlem shet kylla tang shisien ruh. Tang kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Housing! Housing! Housing!